nongñiah kali kamai taxi kiba na sor bad khapsor ha ka sngi Thohdieng ki la ïalum kyrkieh ha madan Malki ban ïakren bad pyrkhat halor ka notification ba la pynmih da ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ban phah kamai noh tang lai sien ha ka shi taïew da kaba pynbeit da ka odd bad even number. Kane ka jingkamai odd bad even number kan treikam ha Motphran, Khyndailad bad Kashari, kaban sdang naduh ka 5 tarik Jylliew 2023. Ka sorkar ka shu kwah pynmih issue na ka por sha ka por. Pyndep shuwa ïa ka issue kaba rim. Balei phi shah ba ïa kita motor la 5 snem mynta phi dang shah ba ïa shong kai hangtai ban ïalehkai kito ki khyllung, phi set ïa kato ka surok. Hato kato ka surok kam dei kaba pyllait ïa ka block khyndiat? Kumno ne paidbah? Phi kwah ba ngin jied ïa u string ne ngin jied ïa AK-47 ne? Lada phi kwah ïa ngi ba ngin jied ïa AK-47, ngi kloi. Ynda ngi la poi ha u future ki jong ngi. Ko ki paidbah, kane kam dei tang ka daw ba jong ka jaitbynriew, ka dei ka daw ba jong nga bad jong phi mynta. Ym pat don u minister, ym pat don u MLA, ym pat don mano mano ban mih na bynta jong nga bad jong phi. Dei tang ma nga ma phi. Katno ngut u MLA ba la ong ngan mih na ki nongta ki nongbylla sngi, ngan mih na bynta ki nongrah sha kutli, bad ngan mih ruh ban ïasaid na bynta ki driver taxi. Ym pat don ruh uwei u MLA. Te ka dei ba ka seng jop ka mih ruh ka dei na bynta kata ka jingeh. Kum ban shu pynkynmaw ïa ka DC kaba don burom ka jong ngi, ka ong ïa ngi ba ngin kamai lai sngi. Kumba la kren u rangbah, Langtai Lapoh, JAC, Upper Shillong, mynno la don hapoh ka Indian Constitution ba phin shah ban bylla ïa ngi tang lai sngi te? Pyni ïa ngi da kata ka PIL, ngin ruh ngin bud ïa kata. Hynrei ban kamai ïa ka jaka kpoh dang shah ban ïon, ym bang seh ba ngi ruh ngi hap ban ïa pynlong da ka jingïakhih, ym shuh da ka jingkyrpad, ngi hap ban ïakhih. Namar ka la poi shisha haduh ha ryndang um ka jong ngi. Ka kam ñiah taxi mynshuwa ka dei shisha ka kam kaba hapoh. Namar ba tang u briew u mynta u stad u ïa ñiah taxi. Hynrei mynta kam dei shuh kumta. La replace da ki BSE, la replace da ki matriculation, la replace da ki PUC. Lada ngi ïeng ba ngin sdang ïa kam la jong ruh, phin nang ïon na ryndang ka jong ngi. Ngim shah ïa phi ban pynpyngam jyllop ïa ngi. Ngim bang seh paidbah ba ngin ïakhih. Nga kyrpad ïa ka DC kaba don burom jong ngi. Sngewbha da pher jingmut shuwa ba phin khang lad ïa ngi. Namar ka jingkhang lad ka jong phi ka pynïap ja ïa ngi. Hato ngim ïap ja seh ba ngin kamai tang lai sngi? Hato ngim ïap ja seh tang kamai tang lai sngi? Ngim ïap ja. Hato lada ïap ja ngim dei seh ka por ba ngin ïaleh ka jong ngi? Dang mynnin ba shu kynmaw ba u Bah Ardent ba don burom jong ngi u da shu pyndep ïa kawei ka issue la bynta ka resettlement policy jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei mynta la pynmih na pat kane ka issue? Nga ong te pyndep shuwa ïa ka issue kaba rim. Wat ju kwah ban issue thymmai. Nga ong ïa phi, lada ngi la mih song ngi ki driver taxi ha surok te, wat don aiñ, wat don lathi, ngim bang seh ban ïom beit ïa ka aiñ. Hato nga ksiar kwah long kumba shu kynmaw ïa kane ki por ba la leit kumba long Covid. Katno sien phi la mad ïa ka khajna jong ngi? Phi la mad ïa ka khajna jong ngi ba phi pynïaid lai sngi, to ngin shim noh 50%. Em, phi shim 100%. Hato ka skul ka mad ïa ngi ba long ngin shim tang 50% ka bai skul khynnah? Em, ki shim 100%. Naduh ka bai tuition ki shim lut. Balei phi ñion patta ïa ngi ki driver taxi? Hato ngi dei ki rit ki ria ba ngi ñiah ha lynti? Hato ngi dei ki khiew ba phin kyrdem la jong? Ngim dei kumta. Sa shisien paidbah nga kyntu kynpham ïa phi. Kane kam dei tang ïa ka PB, ka issue jong ka PB ka Motphran bad ka Kashari. Kane ka dei ka trial jong ka DC. Ka trial da pyrkhat bha paidbah ka trial. Mynta kan shu ong ba ngan pyntrei tang hapoh Kashari PBDC. Ynda la block sha Ïew Mawlong, ynda la block shapoh Anjali, shano phin pynïaid ïa uto u kali, phi hap hi ban ai sa odd even sha kato ka jaka. Te ïa ba ngin sdang mynta ïa kane ka ban pynshah ïa ngi, pynshah ñion ha kane kaba dei ka area jong Kashari, PB bad Motphran. Kan sa wan ruh sha Ïew Mawlong sha Anjali, shuwa ba kan don kata ka jingñion paidbah ngi hap ban ïakhih shuwa. Namar kane ka la dei kumba ong mynne ka la dei ka khiew ja ka jong ngi. Ban ktah ïa khiew ja jong ngi te ym bang seh haba la AK-47. Te ïa kata ïa ka. Khublei shibun.